khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki jingrwai kiba pynum mynsiem bad kiba ktik jingmut ba la rwai da uwei na ki kaitor ba pawnam ka Ri Khasi Jaiñtia, hynrei uba lehse ki la don kiba la klet ïa u. Ban pynkynmaw ïa ki por kiba la leit, u Nongsaiñ Hima un sa wanrah sha phi ïa ka jingïakren bad u Rangbah R. Warohpdie, u nongrwai ïa ka jingrwai Jadu Ayusha bad kiwei. Wat la ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ki sngewtynnat palat ïa ki jingrwai jong u Bah R. Warohpdie, hynrei une u kaitor u la hap ban sangeh noh ïa ka kam rwai naduh u snem 2015, hadien ba la mih ki CD, namar bun ki briew ki la shu shimtuh ïa ki jingrwai ban thep ha ki mobile phone, ki pen drive bad kiwei katkum ka juk stad mynta. U Bah Warohpdie u la sdang ban mih pyrthei ha ki kam rwai nyngkong eh ha u snem 1998, da kaba pynmih ïa ka thup jingrwai kaba ai kyrteng Jadu Ayusha, kaba la ïaid ïew shisha ha kito ki por. Hadien kata, ha u snem 2001, u la pynmih sa ïa ka thup jingrwai Kuli Juk. Kane ruh ka la ïaid ïew kat haduh ba u la ïoh lad ban pynmih biang sa ïa ka thup jingrwai kaba ai kyrteng Jadu Ayusha Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, bad dei tad haduh u snem 2015 u la pynmih khatduh ïa ka Jadu Ayusha Part 5. Ban wanrah ïa ka khubor halor ki jingeh ba ki nongrwai Khasi ki ïakynduh, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren kyrpang bad u Bah Warohpdie ha ïing sah jong u. Ha ka jingïakren, u Bah Waroh u la ïathuh ba ka jingshna ïa ka jingrwai Jadu Ayusha ka long kum ka jingkynmaw ba u la shah shet kylla ha ka samla kaba u la ïeit thep mynsiem. U la ïathuh ruh ba hadien ba u khlem lah shuh ban pynmih jingrwai lyngba ki kaset, u la shu leit rwai lada don kiba khot sngewbha ha ki program bapher bapher. Khublei bha ïa ka jingwan jong phi hangne hapoh ïing jong ngi. Pdiang sngewbha. Bad ka jingrwai kaba nga sdang ban rwai ka dei naduh u snem 1998. Bad ka jingrwai kaba la ai kyrteng Jadu Ayusha. Kito ki por kaba nga dang pynmih shi bnai ar bnai kumto ka kaset kam da ïaid, ka mut kim pat tip ki briew. Ynda la dap san bnai hynriew bnai, ka mut ha ki nongkyndong, ha ki sor, ha ki kylleng kylleng hapoh jylla Meghalaya baroh ka la rung kane ka jingrwai ka jong nga Jadu Ayusha, bad ka long kaba pawnam haduh katta katta. Bad kat shaba ngi leit, kat shaba ngi wan, ïohsngew ïa kito ki jingrwai kaba nga sngew heh mynsiem bad nga sngew ïoh mynsiem na kaei ka jingïasngewtynnat jong ki briew ki jingrwai ki jong nga. Ha kito ki por 10, 15 hajar eh ngi print ha kito ki por. Bad ha kito ki por ka dor jong kaset ka long 50, 60 iwei kaset. Ka record hapoh Vibration, ka mut hapoh Kolkata. Namar ba ym pat don studio hangne hapoh Shillong, ta ka daw ngi hap ban leit shapoh Kolkata. Ka jinglut ka bun hi, tang ba ha kito ki por pat te haba ngi pyrshang, namar kiwei ruh kumba ong noh kum jong Bah Rana, ki Bah Sken, ki la dep ban leit shatei shapoh Kolkata, ngi pan jingmut na ki bad ki ong leh ha kata ka dur. Te ka mut ngi ruh ngi kwah kein ban pyrshang la ka jong ka sap ka phong ba ngin pynmih la ki jong kaset, bad ngi la poi pat de shaduh sha Kolkata. Wat da ka bun ki jinglut ma kane ngim banse namar ngi kwah ïa ka nam ka burom. To shu kyndit ïa to ka jingrwai Jadu Ayusha. Jadu Ayusha ïa nga phi la ai haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka shai. Ki lam ki wah kin madan dei namar jong phi. Hadien ka jingrwai, kane ka jingrwai Jadu Ayusha ka thew ïano kane ka jingrwai? Ka thew ïa ka jingïeit kaba la shah shet shukor kein ha kito ki por kumba ong noh. Naduh nga la sdang ban rwai naduh u snem 1998. Long ha ka jingim ka jong nga hi ha kito ki por, por dang samla, ka mut ki jingïeit kiba la shah shet shukor kein. Na kata ka daw nga sa shna ïa kine ki jingrwai Jadu Ayusha ba phi la ai. Ba nga la pynpaw ïa ka jingïeit palat ha ka, bad nga la theh lut shisha ïa kata ka jingïeit kaba ha kito ki por ba dang samla, ka mut nga la theh lut, nga la aiti lut bad met bad mynsiem. Te mynta ki shet kylla noh. Nga sa sdang ban shna ïa kine ki jingrwai. Kiei kiei kiba kham sngewtynnat lait na ka Jadu Ayusha? Ka don katu ka da dep ka Jadu Ayusha sa ka jingim nongkyndong. Ka dei nangtu ba da poi sa kane ka ngam shym poi pyrkhat. Ngam shym khmih lynti. Ha katu ka album ngi don phra tylli ki jingrwai bad baroh phra tylli hi nga ki briew ha katu ka por ki sngewtynnat ïa kine ki jingrwai. Jingim nongkyndong marwei nga sngew sarong. Nga dei ki um ba sngur ha la jinglong shisur. Lada nga trei lada nga ktah, oh la trei lut u sha. Ka hun ka dohnud sha ïa ïa sha. La prem ne syn rai ti saw ïong tim wa. Jingim nongkyndong marwei nga sngew sarong. Nga dei ki um ba sngur ha la jinglong shisur. Nga im ha ka suk nga im ha ka saiñ rong phong kam lah ban talan. Suk ha jingim shisur ïa la wei la saiñdur. La soh byrthied u snoh u tlor u jano. Hangto jingim nongkyndong phi lah batai kaei ka pynlong phi ban shna ka jingrwai jingim nongkyndong? Jingim nongkyndong ka mut ba dei ba ha ka jingshisha nga dei napoh nongkyndong hi. Bad haba nga peit pat ïa ka jingim ka nongkyndong ka mut ki im shisur, ka jinglong ka jong ki ka mut shisien ba ki la kren, ki la kren, ki long shisur shidur ha ka jingim ka jong ki. Te ka dang sa shna ïa kine ki jingrwai jingim nongkyndong. Leit ap masi. Oh, ki leit ap masi, ki poi sha lum sha wah, ki leit jngi, ki mut ki im beit para ma ki hangto mut ki jingim nongkyndong ka kham pher bad ha sor. To hadien ka jingrwai Jadu Ayusha, phi kynmaw snem katno phi pynmih biang sa kaei ka jingrwai? Ha u snem 1998 ka dei ka Jadu Ayusha. Hadien nangto ha u snem 2001, nangto sdang ban pynmih sa Kulijuk. Kane ka Kulijuk namar ba ngi shna ïa kane ka jingrwai, ym dei ba nga shna hi tang ma nga, la ïadon hi ki paralok parajor kiba ïarap ïa nga. Namar ba ha kitu ki por kiba dang ïadei kaset te ka mut haba ka ïaid kitu ka volume kaba nyngkong Jadu Ayusha, ngi kwah ban pynmih noh sa kiwei pat ki jingrwai. Te na kata ka daw ngi ka mut ka ïaid ka volume 1, volume 2, volume 3, kumta kum. Te mut ha kitu ki por ba dang ïaid kaset te mut ngi kwah ban pynmih kaset ba ngin ïoh pisa, ban ïoh kamai pisa. Kumba shu ïa, kumba shu kren sarong, ki jingrwai kiba nga rwai hi ha kitu ki por ki dei kiba ïa ïoh bha. Ka mut da la dep ka Jadu Ayusha sa ki Kulijuk, da dep Kulijuk sa kiwei kiwei ruh kiba nga rwai hadien ruh ki ïa ïoh hi ha kitu ki por. Nga la rai ba ïa phi ngan ym ïeit shuh. Ki jingleh ki jong phi ba nga ïa kynduh. Hynrei ki khanglad ïa phi namar jong nga. Ngam tip shuh ba phi don Jadu Ayusha. Man ki por ba nga ïaid sharum shaneng. Dur bhabriew ka jong phi ka wan paw tyngkreng. Kita ki jingrwai kiba Poh Kulijuk. Hapoh Kulijuk kita ba bad kita ki jingrwai. Ki jingrwai pat de nangtu pat de ngi ïaid pat de sa ki Jadu. Ki Jadu 1, Jadu 2, Jadu 3, Jadu 4, haduh Jadu 5. Te shu ïathuh ïa ngi ba kyntip. Ha ka Jadu 1 ki dei kiei ki jingrwai, shu pynkut ba kyntip ïa ngi ba. Me Kynrad u nongbud nongthaw, ba thaw ïa pyrthei mariang. Ha me hi ym don u pud u sam. Ym don ka thew shiliang. Kita ki jingrwai kiba ha ka Jadu. Jadwon, Jadu tu. Ka Jadwon ka long kumno? Ki lah ïathuh ka ïaid ïew ne kumno? Ki ïaid, ki jingrwai kiba pynmih ha kitu ki por hi, ki ïaid. Ka mut kim sangeh kum ha kine ki por kiba mynta kai. To ngin phai sa ka Jadu Four, ne kynmaw Jadu Four. Jadu Four tu pat de mat katu ka ding. Nga la rai ba ïa phi ngan ym ïeit shuh. Ki jingleh ki jong phi ba nga ïakynduh. Hynrei ki khanglad ïa phi namar jong nga. Ngam tip shuh ba phi don Jadu Ayusha. Man ki por ba nga ïaid sharum shaneng. Dur bhabriew ka jong phi ka wan paw kynkreng. Man ki por ba nga ïaid sharum shaneng. Dur bhabriew ka jong phi ka wan paw kynkreng. Haba trei, haba shong, ne haba thiah. Jingïalum dur jong phi ban peit ngam ïa. Ngam continue shuh namar ba kine cassette ruh kim ïaid shuh, ki CD kim ïaid shuh. Ki briew mynta ka mut da ki jingrwai, da ki jingrwai kiba ngi la rwai ma ngi ki shim da kiwei pat, ki copy da kiwei pat, ki leh da kiwei pat, katkum ki juk kiba mynta. Namar kam myntoi shuh ba phin die cassette mynta ka la shu ïaid beit ha kine ki pendrive, ha kine ki, ha. Ïa mynta hi kam don dor shuh kane ka jingpynmih cassette. Namar sien ba ki pynmih kumtu mut ki la ïoh lut ki briew ba kin record. Mar mar ïa dep rwai ma ngi shuwa ba ngin die ma ngi ki la dep record ma ki. Te kam don jingmyntoi shuh. Ngi bun kiba thep ha ka YouTube. Ki jingrwai jong phi, phi ai bor ma phi? Em, ngam khlem ai bor. Ki leh la ka jong ka mon. Phi ong ei. Ngam ong ei namar ba ngam kwah hi ruh ba ngan, mo, ba ngan wad daw, ngan wad. Namar ngam lah hi ba ngan leh ei. Namar nga la dep rwai, ba ka nam ka burom ka jong nga kan shu neh beit. Ha kitu ki jingrwai ki jong ki, kitu kiba shim ai kin sah, kitu kiba shim kiba, mo, ai kin ïoh ma ki ruh nga ngam don jingpher, lada ngam don jingtip ba kane. Ai ba kin ïoh ma ki, te ka mut nga ngam don ka jingsngew. Namar ai ngan ïoh tang ka nam ka burom ka la biang hi. Namar lada nga shu ong mano ba leh, mano ba tuh ïa ki jingrwai jong nga, nga sngew kata kam don jingmut. Namar para briew ngi dei ban ïa biang ïa bha ïa sngewtynnat hi. Te ngam haduh mynta ngam ïohi ki video jong phi ba phin thep ha YouTube. Oh, ngim pat don. Don. Ngim pat don kawei ruh namar ba, oh, tang ki jingrwai. Ki jingrwai ruh ym dei ba nga thep hi, ki thep da kiwei, ki ïoh da kiwei, ki ïoh profit da kiwei. Ïa kata ngam don ki jingsngew. Don ki briew ba thep ha YouTube ba pan jingbit na phi? Em don, tang kiwei ruh ym don. Em don. Te sangeh ne kam rwai, naduh ha ka san. Ha. Te ha kine ki nongrwai, ki jingrwai ba phi leit, don em ba phi leit rwai program? Ha. Kat shim ki khot kumtu ka mut ngam don kata kaba ngan ong ai nga kata ngan wan rwai, lada phim ai kata ngan ym wan rwai. Hynrei katba ki khot ngam ju kyntait. Leit beit. Nga leit beit. Ngam ju ong ai nga kata ngan leit. Hynrei da ka jingsngew ka jong nga namar kane ka sap kum nga don u ai u Trai Kra. Nga leit kam la jong i barit baria nga don hi. Hynrei ngam khmih lynti than ïa kane ka, na kane ba ngan ïoh pisa ba ngan ïoh. Hynrei haba ki khot ki briew kumtu ngam ju ong, o ai nga kata ngan wan. Katba ki ai sngewbha ïa kumtu nga shu pdiang beit. Haba phi rwai shuh mynta phi leh aïu? Em, nga leh, nga trei kam sorkar te. Ka mut nga ïaid beit ïa ki kam sorkar ïa jong nga. Ai, kam sorkar. Hapoh DC office. Jong? Jong ka election. Hapoh election. East Khasi Hills? Em, shapoh Ri Bhoi, Ri Bhoi district. Ka mut kam teh ka kam la phi trei, phi rwai, phi rwai na kyndong to kam. Em, em phi. Namar teng teng haba ki buh ïa ki program kumtu nga phah buh noh hi kynja kiba long shuti. Teng teng ha ki Saitjaiñ, teng teng ha kine ki holiday kiba ngi ïoh na ki poh office. Te nga la contact lypa ïa kito kiba khot rwai, nga ong peit buh kumta leh kumta mo. Ha kata ka dur kein nga pynwan dur. Te phi ïathuh ïa ngi naduh dang khynnah. Haei ka shnong trai jong phi bad kumno phi im naduh por ba dang khynnah? Shnong trai jong ngi te ka dei napoh tynrai hi, ngi dei napoh Shiliang Raid Jowai. Hadien nangto i rah noh i mei tymmen i pa tymmen jong ngi shane shapoh Mawngap. Te hapoh Mawngap ngi la shong la ïasah la ïaheh la san, i mei i pa jong ngi ruh, i mei jong ngi ruh la kha la pun shane. Bad baroh baroh ki kmie nah kmie san la kha la pun shapoh Mawngap. Te ka mut sha Jowai hooid ngi don kiba ha ïing ha sem. Hynrei kaba bun hi te ka mut hapoh Mawngap ngi shong ïasah. Por dang khynnah ka don kane ka Mawngap Social and Cultural Club, ngi ju leit rwai haba ki ïaleh drama kumto, ngi shet, ngi ju leit sngap kai, ngi ju kumto ngi ju ïaleh kai. Te haba ki rwai kine ki riew rangbah. Bad na kato ka por hi ka ktik ïa nga ba nga ruh ha kawei ka sngi ngan sa long u nongrwai kum ma ki. Te kumno phi poi sha kata ka jingrwai, mano ba ïalam lynti ïa phi? Ïalam lynti te ka dei na nangne napoh Mawngap hi. Ka mut ha kane ki liang ki drama, ki ïaleh drama, ngi ïaleh ïa kine poh Mawngap. Te nangto ki rwai, haba ki rwai kito te ka mut ki ai lad lem ïa nga ba ngan rwai ha kito ki drama kine kitai. Te ka mut nangto kein nga sa bteng ba ngan pynmih ïa ka cassette kine kitai baroh khoit. Te mynta phi la pynjop baroh snem kata jong phi? Mynta, 50 plus nga la poi trai. Te phi dang la don ki nongkhot ban rwai phi? Hooid, nga leit. Haba phi leit rwai, paidbah ki rwai ki pynut lang em ki jingrwai jong phi, bun em ba tip ki jingrwai jong phi? Hooid. Ki don, ki don kiba tip, khamtam ka Jadu Ayusha, nangta ito ba ong Nongdie Waidong, nangta ki bun ki jait jingrwai kiba ki briew ki sngewtynnat ki ïa rwai lang. Kaei ka jingïohi jong phi ïa kine ki nongrwai mynta? Dang lah kiba mynshuwa ki nongrwai ne mynta? Ki dang lah kiba mynshuwa shibun phi. Namar mynta mynshuwa ki rwai ka da don kita ki jingmut, ki kyntien, ka mut haba ki rwai kumto ka pynkhih, ka ktah ïa ka longïing longsem teng teng, ka ktah ïa ka jinglong briew. Mo ki kyntien ki sngewtynnat khamtam jong Bah Skendrol, nangta jong Bah Rana, kito ki jingrwai jong ki long kiba ktah ïa ka longïing longsem, ïa ka lawei ka jaitbynriew. Ki kham lah ki jingrwai kiba mynshuwa. Namar mynta haba ki rwai ruh ka mut ki kwah tang ban shad. Ki mut ki kyntien kim don. Ki kyntien shu kum ba shu ong noh ki shu shim na madan madiah kum ba ong noh. Ha. Kita kan ki te hynrei kum ba shu ong noh ki lah hi ki jingrwai kiba mynshuwa. Ngi la wan kane ka YouTube, kaei ka jingïohi jong phi? Phi ka jingïohi jong nga ïa kane ka YouTube. Te nga i te ka la pyntroiñ bha ïa ngi kine ki nongrwai baroh. Ka mut jaka ba ngin kyntiew ïa kane ka sap ka phong ba ngi don ruh ngin ym ïoh shuh. Te mut tu ba rwai, ba rwai kum ba shu ong noh kito ki nongrwai kiba mynshuwa ki sah kut beit hangto. Kum jong Bah Anthony Kongwang kine kitai baroh khoit kiba mut ban rwai ban ïaid shakhmat. Ym ïoh lad shuh. Namar balei la mih kine ki YouTube, la mih kine ki style mynta mo. Ka mut kine ki tiar thymmai mynta kiba mih. Ka mut kam don jingmyntoi shuh ïa ngi ki nongrwai. Kiba ka mut ngi la shu sah beit kumto. Phi shait peit ha kine ki nongrwai mynta ha YouTube? Hooid, nga shait peit. Nga shait peit te ngam ong ba kim nang ban rwai ne ki nang ban rwai te hynrei mynta ki briew ki sngewtynnat hi. Ki sngewtynnat ïa kiei ki jingrwai kiba ki kwah hi ban shad, ban shu khih, ban shu ksar beit kumto. ban shu ïa rwai ïa siaw, hynrei kim don jingmut. Ki kyntien ki jong ki kim don jingmut ei ei. Ka mut ki shu rwai beit tang ki jingïeit, ki samla, kine kitai. Ka mut ka ban ktah ïa ka jaitbynriew, bad ka ban phalang, bad ban kyrsiew ïa ka jaitbynriew ruh kim don shuh ki jingrwai kiba mynta. Jingim tang ha nga, bym khuslai bym ju byrwa, pyrthei ba buaid rong, pyrthei ba buaid tyngka. Jingim tang ha nga, bym khuslai bym ju byrwa, pyrthei ba buaid rong, pyrthei ba buaid tyngka. Na ka pyrthei ngam kwah jingïarap, haba ïa nga tang ki jingbeiñ ki jingkynnoh. Jingim ba la kyrkhu biang lut ka dang thmu. Ba mynta ki la sdang ïeit ïa ki jingrwai lajong. Ha, jingrwai lajong. Ha, bad kiba ki ïeit bha ki jingrwai lajong ki dei ne poh Ri War Ri Mihngi. Na sha liang Dawki, Nongthymmai, ki Umkrem, ki baroh, kitu kiba dang ïeit bha. Bad hapoh, bad shapoh Jaintia. Shapoh Jaintia Hills ruh ki ïeit bha ïa ki jingrwai lajong. Mut ki ri ki tyngkai. Mut haba phi leit shong ha kali kine kitai ruh kim ju tem ïa ki jingrwai nongwei te. Ki tem beit itu ki jingrwai lajong. Te ngi ruh kum ki nongrwai ngi shu sarong ma. Namar ba balei ki ïeit ïa ki la, ïa la ki jong ki jingrwai. Te hangne ha sor jong ngi Shillong ki briew ki lap kaei, ki briew ki tem jingrwai Khasi? Kham ñiar phi. Kham ñiar namar ba bun sien eh kumba shu ong noh ki la shu bud beit na kine ki, kumba ong noh na kine ki TV, ki la peit ïa kine ki YouTube kiba mynta, ki la peit kine ki jingrwai phareng, jingrwai rap, kine kitai. Ki kham beh bha ïa kitu. Namar kumba ong kat nang mih ki sngi, ka mut kine ki khun ki kti ki jong ngi ruh, ka mut ki dang bud beit ïa kine ki mut Western country mo, kumba ki ong noh, ki dang bud ïa ka style jong ki. Kumno ki leh ma ki, kumno ki sat shñiuh, kumba shu ong noh, ha? Kumno ki sat shñiuh, kumno ki rwai, kumno ki rwai rap, kumno ki kwah beit ban bud ïa ka jinglong ka jong ki. Hynrei ïa ka tynrai la jong bun sien ki. Phi shim ne em ba ka jingrwai ka dei ka dawai ruh, ka dei ïa u briew u kynnoh pyrshang jingsngewsih? Hooid. Ka dei ka dawai. Ka dei ka dawai ba. Haba u don jingsngewsih, bun sien u tem da ki jingrwai. Hangto teng teng u briew ba dih, ynda phi ïoh pat ki jingrwai kiba sneng kiba kraw, nangto bun sien u kular. Teng teng u briew ba leh ki kam sniew, haba u ïohsngew ïa ki jingrwai kiba ban pynkylla bha ïa u, hangto bun sien u kular bha. Ki jingrwai ki long ki dawai ha u briew, lada phi nang, lada phi kwah ban sngap. Tynrai mynta ki briew pat kim kwah shuh ban sngap ki jingrwai. Ki mut tang la tem kumto ki kwah beit tang ban shah, ban ïakmen. Phi shim ne em ba ka jingrwai ruh ka dei kawei ba pynneh ïa ka ktien la jong ruh? Hooid. Khasi. Ka dei, ka jingrwai ka dei, ka jingrwai kaba, ka mut ka dei ka tynrai, ka mut ka dei ka ban pynneh ïa ka riti ka dustur jong Khasi, ka dei ki jingrwai. Te mynta kaei ka khubor jong phi kum uwei u nongrwai ba la paw, ba la rim, ba phim ïoh shuh ban rwai? Kaei ka khubor pat ïa kine ki samla ba mynta? Hooid, nga pynshlur ïa ki ba kin rwai, ba kin rwai jingrwai Khasi kiba ban pynkyndit bynriew ïa kane ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ha? Ba kin im ha kata kaba ka mut ba kin shim ïa kane ka tynrai kum ka riti ka dustur ka jong ki, ki dei ban shim, ym ba kin bud tyneng na kiwei. Nga pynshlur ïa ki ba kin shna ki jingrwai kiba kum kita. Jadu Ayusha ïa nga phi la haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka shai. Ki lam ki wah kin madan dei namar jong phi, ki sim ki doh ka mariang kin ïai ïeng sakhi. Long ba la khreh lypa, wat jingim ruh kloi ban phah. Jadu Ayusha ïa nga phi la ai, haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka shai. Ki lum ki wah ki madan dei namar jong phi, ki sim ki doh ka mariang kin ïai ïeng sakhi. Long ba la khreh lypa, wat jingim ruh kloi ban phah. Sai ma tang ba la kit un sa dak ha nga, da lei lei ngam tip shuh ka Jadu Ayusha. Jadu Ayusha ïa nga phi la ai, haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka shai. Ki lum ki wah ki madan dei namar jong phi, ki sim ki doh ka mariang kin ïai ïeng sakhi. Long ba la khreh lypa, wat jingim ruh kloi ban phah. Jadu Ayusha ïa nga phi la ai, haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka shai.